Halo. Por prabanget ngapediang sobhaya piba ro hakakateng kabatiang tam jong utraha Jisu. Bangai ku blei pi wei pai wei hakakateng jong utraha Jisu. Prabanget beit nekapor nyapen kentang ngi nekapor ka jing syakri baro ha utrai tengan pule nakaketian jong Blei caki kitab sam kasis pak lai pesan. To yaro ya utrai. To yaro ya hakakateng utrai. To yaro kopi ki syakri utrai, pi ki bayeng ha ka yeng utrai, ha ke pelau ki yeng u Blei jongi. To yaro ya utrai, naba utrai ulong ubabha. To ruai yaro ya ka kerteng utrai, naba ulong uba ngau tenat, namar utrai ulajit ya u Jacob halade, bat ya uslel banlong ubadei la ujong hi dong ye pendem ha kecing doai apa bakodor jong ai ngu ya me pa ne kapor ye kan kapor baro ken pa ye kabame malah pelak ye ngi ken pa bakodor bangin don ha kan ka jaka ken pa bangin syakri ban penbran burom ye ka kerteng ke jong me ken pa ye ka jing bah ka jing sebun ke jong me pa ye ka jing em ke jong i baro pa bakodor jong bangin depen kentang no syame ken pa ye ken ke jing syakri naduk ni ki khon samla ken try ki lam ke jing mane ke jing ro ken pa malong mameu bayalam ye ki ken pa bakodor jong bangidapen kentang no syame ken pa bakoro ka ketian ken pa lamba ka syakri ke jong me ken pa bakoro dalong ba me melapen slek bat melapha me da ka khet ke jong me ken pa bakoro bat yengi wei pai wei baro ken pa bakoro jonga bakan ka sngi ken pa ngin yo sngo ken pa bakoro ka ketian ka ba me men kren no sya ka jing em ka jongi ken pa bakoro ken ka sngi hi bar ka wei ni pendam pa ki sangti ki badon bor tam ke jong me bangida IT lot syame ken try ka wei pakwi ka benta baro long mami trai Blei banyo kenti iki baro hak keteng Jisu ngi duai ngi pan amen. Ona kapor pat khot yaki kun samla bekin yalam ke jing mani ke jing ro. Why play but
Ishanaru Hame Jesu Long Laginti Uram Shamiyan Ishanaru Hame Jesu Long Laginti Jesu Long
Imani yami tuan Jesus bakora tuan katono kachingi baro tuan. Imani yami batang yami usim tuan Jesus. Ya Hashmi tuan kaburam baro tuan Jesus. Shami batang shami U Blei batay hok tuan. Jesus be tuan. We worship you, Lord. Amen. Hallelujah. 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 Pilaban song. Yaro, you try. Yaro, you try. Yaro, you try. Kanu kalong kaching kemen ke crowd. Basa si sian pat. Kum ki ba I jong try. Ngiyo ba ya don. Ha kaching daring kat ke jong try. Nga ayo ya ke praise and worship team. Kabala ya lam yangi. Ya ke cat. Siya ke cat jong kaching money. But kaching yaro ya try. Hoy parabangit. Ngim shem la Yoshua la bonteli ki benai ban wan shiga ying ke jong Blei Henry U Blei pat ola pla ba si sien bangin wan ha ka ying ke jong try ti ha ka ni ga step ngai ku Blei pi iwe prabanget ha ka kerteng ka ba thiang tam jong try jisu ngai ku Blei pi baro ki paralok ki ba pet link ba ka YouTube channel ngap yang sngo ha pi Shakari ka jing shakri jong ka balang Jesus Christ Pynthorumkhrah ban ngai ku Blei ru ya I pastor shan ran de siang ibalong I pastor in charge jong ka ka balang ka ba si sian pan ila ai yanga ka lat ban ka kabu bangan yo manya sam ya ka tien ka jong Blei ha ka ka step habangin pet ka tien ka jong Blei ha ka step ha ka ba pastor ila ai ya kaniga team ban bu bangin ya kren menta baro shi kini ki quarter baro ti ka team ka ongkum ni bala khot balong ka balang ka katkum ka dohnud jong Blei so ji sian ka dong biang bala khot balong ka balang katkum ka tien katkum ka dohnud jong U Blei tapi pai ban nga nagi kam ki apostle kalau nong ka bakhat lai nga kwa ban puli bat phi na ka khot ka ba ban ar pu lai to ya pai ban nga na ka tien ka jong U Blei ka tien jong U Blei ka ongkum ni ki kan tien ki ba ongkum ni ti on daw ula pendus im ya ula penmi ya David banong im junkie ya ubala plaro bat ula ong ngala shem ya David ukon Jesse ubri ubakup kum ka dohnud jonga ubala le ya ka mon jonga baro naba usimbai jonguni ubri U Blei kat bakum ke jingkular ula penmi haki Israel ya unong penem Jesus Christ si siam nga kwa ban puli biang ti onda ula pendus im ya ula penmi ya David balong im jongki ya uba ula plaro bat ula ong ngala shem ya David ukon Jesse ubri ubakum ka dohnud jonga ubale ya ka mon jonga baro to ya pandem ka jingdwai ko pa jingi ba mneng nga ayo ya ka step ka ba kodor ka bangin laban don ha ka jingdoring kat ka jong try but kam tame try ban ya bentai ka tin ka chami na ma me mi mala shem you David ubakat kum ka dohnud ka chami but me khot pat yangi ka balang ka banong katkum ka dohnud ka chami try ha ka step ka shakri chami ka yang ha ka step ko try
ban pelai no ya ke tin ke chome ko try ke ban wan na ke cat ke chome ban sle boy ke kentin ke ba ke shakri chome kan kren ko try nga ai chilo de ke por baro chome try a duai ba ke tin chome kan long ke ching ker khu ke ba crow yo pai lang chome ko try ba yo snow ba shashkor ya ke tin ke chome ko try nga ai chilo ban ga pen kan tang ye ke por baro chome ha ke kerteng ke jong try Jesus amen. Hang ni habangi puli ki kam ke pastor yo I ba U Blei Shem ya ka dohnud ka jong David Shem kumbang na puli hang to ba U David ulang wangala Shem yo David u kon u Jesse u bri u ba kum ka dohnud jonga kum ka dohnud ka jong no ka jong U Blei u Shem yo David ba ulang katkum ka dohnud ka jong U Blei da phi phai ban nga na ka baning kong summer ka lenong ka ba khan riu kwa ban puli bat fi na ga dua ka lenong ka baning kong ha dua ka ba khat lai ba u try la ong ho samel men yam bri yo sol sakat no habang ala kenta yu na ka balong sim halor ki Israel tu pentap ya kata ka reng jong mi da ka phniang bat khile ngan pha yami Shau jisi unong Bethlehem na bangala kre yanga yosim na pedengki kon shinrang jong u tiu samal ulong kumnuangan le lada u sol un yos ngau un penyap yanga ba u try ulong to shim bat me da ka masi Lord bat ong ngalawan ya ka ban knya u try Barulah khot you jisi, saya kata ke jingknya, dengan sepentip ya me, ya kabami dei banle, meru men pensle yanga, ya uta ubangan saya tu ahmi, baru sambil ulali kata, kepala keren u try, barulah one shepherd lehem, ti kita temen basan, kata ke snong kila shepting, shikat dei, habis kia shem batu, bakila ong. Melawan ya kabasuk ti ula ya tu ya kabasuk ken ngalawan ya kaban kenya how try to pen kentang ya ladi but one but nga shaka jinknya but ula pen kentang ya ujisi but iki kon shenrang jong u ba ula khot yaki sha kata ka jinknya ti habagila one ula kmit ken ya Eliab ba ula ong shisha uta ubalas le jong utruai udana khmat jong u henry utruai long u samel wat khmi ya ka khmat jong u lemni ga ching trong gareniang jong u namar ngala kenta ye u naba U Blei uju khmit kumba khmi ubrio naba ubrio yo I tang ya ga dur ka ba shabar henry utruai yo I ya ga dohnud kumta ujisi lo khot yo abina ba ula pha yo ban le ya khmat u samel uti ulong utrai shimla jit yo niru kumta ujisi ula pha yo shamak banlet ulong ya uniru utrai shimla jit anda kumta ujisi ula pha yo ba henriu hinyongot na ki kon shinrang jong u kila le ya khmat usamel ulong ujisi utrai shimla jit ikini baru samel ulong ujisi ki kon chong me baro ki long tang kini uti ulong ngadang sa ubakhat do tia khmit ushara ye ki lang brot baru samel uong jise to pha bar walam ya u namar ngin ya shong tat ondaw la wan ma u shani uti ula pha bu la walam ya u
tiêu la long ba sao sin tiêu baru ba bhabriu ka khmat baru ba ibha ban khmi ya u try u la ong to khi pensle ya u namar u long u ni ken tio samel u la shimya ka reng phnyang baru la pensle ya u hapdeng kita ki hemen chu but u mensim u try u la one jur how David na dua kata kasni anda kumta u samel ula khi ula let shara rama hang ni finyo i ba u David u dei u kon jong u jese unong Bethlehem ba u dan prangot shipara ba u David ulong u bakat do bali ba u blei u shem ya u David u kon jong u jese u bril u bakum ka dohnud ka jonga ka bening kong ka long ba u David haba u la yo snow ya ka sur ka jong u blei ba u khot ya u balong u sim jong ki Israel u David wat la u dang long u kena shem la kentat ya kata ka sur para banget haba u blei u khot you David wat la u dang kena karta shem la kentat ka bening kong kalong ba u shem la kentat haba u blei u khot you lisia mangaban mapi haba pi pet yala dia namon mangi ki priu ki shik pet ha shoy yala dia ni pet chwa ya ka jing em la dia hatu nga long ne em nga ibet ne em haba I pastor I kwaban pen kam ti ka kam yang nga ni pet chwa ya ka jing em la dia nga ru nga la le ka ta ka wi ka sien ka ba khat san tili ki snem ki la le no haba I pastor rang ba ila wan shi yeng pastor arjis kina ibla le sha utrai haba utra ula kren ning ba chong I bila wan shi yeng nama yo snow ye ka sur ka jong utrai la wan shi yeng ban I come hakani ka ban commission deacon henry ngala kentat namar balai ngapet yala ka jong ka jing em mo pastor ngarang kena yang pastor ngapat laban kit ya kani ka kam nang ngadang kena nang tanga sedang ban kedo shikiwe balai fim jiet ita balai fim jiet yutra heringa ai ngo pat yo David bau David shimla kentat habau blei u khot ya u lengba u samuel Limbau sambal shem la kentat henry siu David udai tang unong ablang brot ula banong nga dei tang unong ablang brot try sambal nga dei tang unong ablang brot ngam tre ekadi kam balong sim juki Israel henry David daga dohnud ka bat ngoret ula pediang ya kata ka kam nang ta ka baar u David u kloi ban pla yaki pop chong u bat kala ka bomot ha ka ba Nathan ulawan ya ka ban pau ban pen pau yaki pop ki ba ulale na fi pai ban nga ki ba ar ki Samuel kala nang ka ba khat ar Hadu khat bahinyo hadu khat sa. Unathan ula ong David. Melong mami utau brio. Kumni ong try. U Blei ki Israel. Ngala pensli eme balong siem halo ki Israel. Ngala pen emru yame. Haka nakakti usol.
Bat ngala ai hami ya ka ying u kan rat jomi. Ba ya ki tengah u kan rat jomi. Ha ka shadem jomi. Ba ngala ai hami ya ka ying u Israel. Bat ya u jong u Juda. Ba la da kata ka kam kandiat nganda ai kam bon shikat de. Bali tim me la ben ya ka tien u try ya ka ban les ni ha khamat jong u. Ya u Uria u kenjahit mela penyap da ka white lam. Ba ya ka tengah jong u mela shim ban long ka tengah jong mi. Ba mela penyap ya u da ka white lam. Ki kon u amon mentati namar kata ka white lam kan ieno ya ka ying jong mi lanu ru namama mi namar ba mela ben yanga. Bat mila shim ya katengah u Uria u kenjahit bat ban long katengah jong mi kumni ong utra ya kami ngan penmi ya ka jing sniu persya ya mi bat ha ka ying jong mi ngan shim ya katengah jong mi ha kmat jong mi bat ngan ai ya ki ha u paramal jong mi uru untia bat katengah jong mi ha persya kan ya ka sngi nama mila le ya ka beri Henry ngangan le ya kata ka jingle akmat ki Israel baro but ha persya ka sngi u David ula ong ha Nathan ngala le pop ya utrai Nathan ula ya thu ha David u try ru ula pendam no ya ka pop chomi men penyap ken penban namar kata da ka jing le mila ai ka daw ka ba crow ya ki nong shon jong utrai ban iben Blei ya ita ikanaro ibalaka yami in yap shisha. U David hang ni fiu u David ba u David wat la ula lepop pat ka Bathsheba Henry u David shim la buri ya ka pop bat u kloy ban panma na U Blei hakaba ula yosngo ya ka sur jong ka jinghap jong ka jingim kumta U Blei ula themen sim bat men sim ya u David u briu jong ka jing pendem bat jing penret fi u David wala ula le pop persya U Blei haga jingya nanti jong u David ula le persya ula le pop Harry David ukem sakut haka pop shem sakut haka pop Harry David ula akno u kloy ban kala ka bamot kloy ban kala ka bamot ban panmap no Blei na pi pai ban nga na ka jingrai ju ki sam ka lenong ka ba shispa khat lai she's spotlight away sorry spotlight khot baning kong wat ba ku try ka dohnud jonga kam sarong lani ka khmat jonga kam khmi meng lemni ngam shem yat ha ki ba crow lani ki ba pella palat yanga la shisha ngala penjar bat penjai jai ka min sim kumi khanna ibrang e bun bat la ka kami ka men sim jonga bat nga kum ikenna bala e bun ka kwa ya fi ban puli na ka samba shi spotlight pu khandai khot baning kong hado balai a try mela yet ba mela itho yanga mitip ya ka ba shong jonga ba ka ba yeng jonga mis ngau tho ye ki jingmot jonga na jungai mela yet bnia ya ke linti jonga ba de ke jakat ya jonga ba mi tho ya ke linti jonga baro
Piu David. Haba ulale persha. Ulale po persha U Blei. One. Shajan jong Blei. Man le kumno. Man pan ma. Man kala ka bamod. Syong sa hakatu ka pop. Syong sa ka pop. Jersey sa ka pop. Henry. Gloy. One. Man pan ma. Na U Blei. Kung baka katiyan jong U Blei ko ang try. Melayet. Nama U Blei. U David ulang ubacan bhaba U Blei. U David ulang ubacan bhaba U Blei. Nama U Blei jongi umpet ya kaba shabar. U Blei jongi upet ya kaba shapo. But upet ya nga ba ya piru. Hatungi kloy ni eng. Ban pan ma. Ya ki pop ki jongi. Ke bangingi le. Nang ta ka balay. U David ulang u briu u ba pen ko ngo. Ha ka ba u yas ngo ya ka sur jong U Blei man la ka sinjam jong ka jing im jong o. Ka baning kong ka long ba u David im sham kantat. Ha ba U Blei u khot yu ka ba ka ba u David ka ba u le u kloy ban pan ma ya ka pop ka ba u la le bat ka ba lai pat ka long ba u David ha ba yos ngo ya ka sur ka jong U Blei u pen ko ngo ya U Blei what u David ha ding ka ba u David u ya kendo baro Ye ka ba u David u la ya ling ba kam di ka basok ka jing ya lanti bis ngau tho hi ma phiru kum ki brio ngi ma chibun ki jing ki jing ya le mdei ba u David ba long nong up lang broad mdei ba u David u dan ha ka ying ka la khai o ha ka ying ki jing jise o no me kan do yi jing u ya kan do shibun ki jing kum bu khna samla shibun ki jing u ya kan do Chibun ki thama bu ya kan do. Wat ban long nong sharai ya ki lang brot kam di ka basuk. Henry u David ban. Ha bu yo sngo ya ka sur ka jong U Blei. U le kum no u pen ko ngo. Pen ko ngo. Pen ko ngo. Nang tapat pi u David hapdeng kita ki baro ki baudan ban penkut ya ka jing em ka jong u nang ban le ko no u nang ban ngo u nang ban ai ngo bat u nang ban dem no ban pla ya U Blei ba u long u shakri jong u habagi pai pat nga ka sam ka ba arpulai pai pat nga ka sam ka ba arpulai Maka ban puli ya fi ka khot ka baning kong pat ka ba sam Utrai ulong nong ab lang brought jonga ngan kerdo shisha ngong hap shisha ngala ya ro ya ka tem ka sirngiu ka jingyap ngan shepting ya ka basniu nama ba mi me daring kat mami bat nga ba uding do bat ushan do jomi ki pentingan ya nga shisha Nyo iyo David. Baulong utaw nong up lang broad o baba. Kung bagaktiyan jong U Blei ka ong. Wala uya ning bag item ki sergiw ki jingyap. Henry shimlat shepting na mabaw tip ba U Blei o don ringkat bado. Kaya kata baro kabapalong yo David
Balai bau Blei udah ringkat bau David. Kalong ba u David u kloi ban pen khot ngo U Blei. Hatu ma pi para bangen. Haba pi osngo ya kesur ke jong trai. Pila pen khot ngo nem yo. Pila pen khot ngo nem yo. Hai ki por baro jong ke jing em ke jong pi. Nama bau Blei Dei ba chi tang yo David. Dei bau Blei u chi tang yo David. U chi yang ayah pi ro. Wan ye ki hep ki bered ro. U Blei u chi. Hatu ngila pen khot ngo nem. Hatu ngila pen khot ngo nem yo. Hai ka jing em ka jongi. Shibon ki jing e u ya kan do. Henry u Blei u la long u ding do. But u shan do. Jong u David. Ba u la long ro. U nong pentingen. Ya u haki por baro. Jong ka jing em ka jong o. Ti habangi pai pat. Cha ka jing em ka jong Saul. Saul ro. U long si em baning kong jong ki Israel. Fi. Ka e ngila bat penya pair. Ya u David ba u Saul. U Saul pat. Ula yo snow sorry ya ka surga jong Blei. Henry u klem tre ban pen khot ngo. Tre ban pen khot ngo. Kaya pair. Balik isa ong yo David. Bau David ulong ka dohnud ka jong Blei. Nama bula IT shisha. U David ula IT shisha. Ya lo ka jong ka jing em. Na fi pai bat ngana po. Baning kong ki Samuel lenong ba khat san ka khot ba khat wei. Nga kwa ya fi fin sa puli na do ka baning kong. Nginom la lo hang ni ban puli ya. Naruba shipau. Ti utrai ulawan hau Samuel. Udaong ngala kala ka bomot. Ya ka bangala thong sim. Ya usol nama ulaf pai dia no. Na ka ba buat yanga. Bat shem pendep ya ka hukum ka jonga. Fi prabangen. Abangi pet usol. Usol ulaf pai dia no. Na U Blei. Pai dia no na U Blei. Shem la tre ban khot ngo ya ka ba U Blei ula khot yo. Usol ro ule amno. Usol ro haba ule pop. Haba ule pop. Shem la pai. Kom ba U David ula pai. Shem la tre ban pai. Ban pan map kloi na U Blei. Henry i aben. Henry chukan lem no chukan no aben. Chuang kan no aben ikiwe. Ka jing em hang ta fila ban penya pair. Yo David but yo Saul. Nang ta Saul ulong ubriu. Uba iet ya ka buram but ya ka spa. Saul ulong ba iet ya ka buram but ya ka spa. Mengin don ya ka dohnud ka jong Blei ngin hap iet ya ka tabaro. Mengin yo ya ka dohnud ka jong Blei ngin hap iet. Ngin mala man shekrin ka ba ka spa ka jongi. Saul kwa tang ban ya ka buram. Kwa tang ka buram. Ulong ba iet ya ka spa. Henry U David pan ulong ba kendo na ka benta U Blei. But u do no ya ka buram but ya ka spa jong ka partai. Pra bangen. Ban donya ka ban yo ya ka dohnud ka jong Blei. Ngi hap ban long ka U David. Do no ya ka buram.
do noi ka spa ha ka perthei ka bangingi em kini tho ya phi tang la da fidon ya ka buram ya ka nam ya ka spa ki briu kin I tho henre U Blei pan U I tho yang ni U Blei pa U I tho yang ni la da ngi wan ngi long kum no ko bangi long U Blei U I tho yang ni tan la da ngi wan da ta ka dohnud chong ka jingkala ka bomot ha khmat chong o haka bakat do haka jing pet ye ka jing em jing kini baro arngon sol ula do lot u klem yo a ro e Henry U David pat ula yo ye ka dohnud ka chong Blei kumta U Blei ula ong ila shem yo David u bakum ka dohnud ka chong a U David ula do no ya ki jong ka perthei Henry ula yo ya ka buram ka chong Blei ula yo ya ka jing suk yo ya ka jing kemen chong Blei ula yo ru ya ka nam ka ba Chris unang penem jongi ula wan ling ba ka singkai ka chong David fi para bangen U Jesus Christ ula wan ling ba ka singkai ka chong David dan spa dan po Henry la kai yo David ula wan na ka singkai ka try Jesus Christ jongi ula wan ling ba ka singkai ka chong David manga ban ma phiro mangin long sha ai mangin long ka ching em ka chong David ka ching em ka ba kum no ka ba ling ba jongi ki we kin yo ban tip yo try Jesu kin song ngalawan ling ba ita ngalawan ito yo try ling ba ita ka no ka long ka ching ben ka jong try iki kam ki apostle ka ba ka ong ka kam ki apostle ka ba khat lai ka ba ngala puli fi ka kwa ba puli ma si sien ka khot ka ba ar pulai na ba usimbai jong ni ubrio U Blei katkum ka jingkular ula penmi haki Israel ya unong penem Jesus Christ Jesus Christ ula wan limba ka singkai jong David para banget ka team ka ongkom no ka team ka bangala police fi menne ka ongkom no bala khot man long ka balang katkum ka dohnud ka chong Blei menta pan om yang menta pan U Blei U khot yang ngabat ya pi para banget mangiru ngilong ka balang ka balong ka met ka chong Chris hatu ila yo skone em ya ka jing khot ka chong U Blei hatu ila yo skone em ka jing khot ka chong U Blei ya ka jing em jongi haba U Blei U khot ya pi ke ka ba pi le ka baning kong ngatep ba U Blei U khot ya pi mdei tang yangi mdei tang ki pastor mdei tang yangi no yalam Henry U khot ya pi we pe we shaka jing shakri o try hatu ila long ne em kom U David ka ba arpan wat le persha long fi kom U David wat long kom Saul wat le persha haba U Blei U khot ya pi wat le persha Groi ban wan kom U David
Lisi ha ka to ka por ka ba o jisi o kali o sambal o kali o jisi. She is tangka ni ki kon chofi. Penyo tang hinyo ngot. Sambal o kum no. Dan sa uwe. Dan sa uwe o bakat do. Haba kila khot. Haba kila pakot yo David na kajaka ka bo sharai ki lang brot u ab ye ki lang brot tharai David u kam shim la pen u kam shim la le persha re wan bo mare nama u yosngo ya ka sur ka jong blei yosngo ya ka sur ka jong blei bo blei u khot yo habang yosngo ya ka sur ka jong blei manong ya pi to long ki bala pen ko ngo ka jing pen ko ngo ka long ka bak kong santam la ka long ha yeng ha sem la ka long ha bar la ka long ha ka chaka tre ka pi tre la ka long ha school la long ha ki chaka baro la da phim lang ban pen ko ngo pinom la ban ki shaprang here la da filong ki nong pen ko ngo pin sei so ha ki ben ta baro la da filong tang ki nong bit pitri kami beretam ba pisaro ba pinang ban pen ko ngo pila ban le ki ba crown na man ta jong trai ha ka jaka tre ka ba pitre ho if you done em ya ka ni ka dohnud ka ba David u done ha ba ki ba he ki jong fi ki pa if ka no ban le ha tu fi pen ko ngo ne ha yeng ha sem I me I pa jong fi ki long ki nong yalam ha ka yeng ha sem ki ba u bleu la bo ba ye ki ha tu fi long ne em ki nong pen ko ngo hang no ba pi don ha tu pi long ne em kita ki nong pen ko ngo ko mu David u bla pen ko ngo ha bu yos ngo ya ka sur ling ba Samuel u David u la shim ya ka lingkor na do bu dang khana wat ong ngati ngala ong para bangai mangadang khala ngapat la I pasorang ba Henry ma pi nga pan shlori pi wat ong bangadang khana wat ong banga bi wat ong banga nga kadi ka bi ngam di ka ba start nga kham puli nga kham ni school wat ai kata ka jupa she utrai ba khot ya pi wat la u David udang khana ulapan ko ngo ya U Blei u klempet shela dia U Blei u jiet yang ha bat ya pi banong ki sim bat ki ling do mungin long ki sim bat ki ling do tungin pai na banding kong Petrus kelenong ka ba ar ka khot ba khandai Henry ma pi long ka kenja bala jiet ka jinglong ling do ba ken just im ka jai ben rew ba khoi u pai ba alang ba de la u jong hi ba pinda yo pen pau ye ka jing pha kor tam jong u ta u bala khot ya pi na ka jing dum sha ka jing shai ba phala jong o para banget nang no ka hima U Blei ka sedang ha ka dohnud ka jongi ha ka dohnud ka jongi nang no ka hima ka jong U Blei ka sedang ha ka dohnud ka jongi
ini ban syarai ba ya la ka jong ka jing em ban yaki we U Blei u lak chiet yang ni menginong kita kis em ba kileng do iwe pe iwe nangi idon ka jingkit klia ka bakrau nama ula chiet yang ni barang kis em ba kileng do na ka benta ke hima ban penyar ya ke hima ka jong U Blei apa pe you David na do budang kana ula shem ya ka ni ka jinglong nong aplang brod bat syarai ya ki long brod manga bat piru ila ban le kata nama ujisi udai badan udai ujisi umdai badan ya kaspa bat kapau Henry udai tang naga long ye kinong aplang brod kumba kaktian jong Blei ngakwa ban pai nganum ban pai ring ngakwa ban pai pat na pop Matius kelenong bakat kandai kat khot ba arpulai Jisu ti ula ong hagi senran jong u shishanga ong hapi kada no ayo ya u reuspa melis beso hapo ke hima ki beneng hi para bangen ke yeng ke jong u David jisi de u paruspa de u padok haka perthai ka bangi em kalong ka ba ya ki paruspa ki begin beso haka hima ki beneng Wanam pet kita ki jingdon jong pi. Wanam pet ki kerdan ki bapidon. Wanam pet Henry pet shall thrive. Pet shall thrive. Balong nong penem nong siuspa. Nama ula jiet ya pi. Ula jiet ya pi. Haba pi wan haga di kesniro. Buan haga di kesni ki klamwan. Henry ya pi ula jiet. Bapin don haga di kesni. Bapin yo snow ya kaktian ka jong utrai bar ba kaktian ka jong utrai kan ai bore pi ba pila ban yeng ha ki sngi ki ba ki sngi ki batan kumba ke ong hapo Marcus kala nong ka ba pra kaktian jong Blei ko hapo Marcus kala nong ka ba pra kat khot balai phun rio Naba ubrio un mentoi ayu lada un yo ya ka perthai baro ba un do no ya la ka mensiam kaktian jo Blei ka ongkom no naba ubrio un mentoi ayu lada u yo ya ka perthai baro ba un do no ya ka mensiam nama ka mensiam kalong ka ba kong santam ka mensiam kalong ka ba kong santam le ayu ada fio lo dia ka perthai baro Henry fido ya kania ka balong ka bakong san ka mensiam para bangen U Blei joni long U Blei bampet ya ka ba shabar le si ki brio ki pet ya ka ba shabar Lesia babon ki pet ya ka bashabar hatu phiriam komno hatu phi bet komno Henry U Blei jongi u pet ya ka bashapo uyet nama utip ya ka dohnud ka jongi para banget wanam le kai magani ka GM namar menta U Blei wang u khot yangi banlong kata ka balang bu khot yangi ka balang banlong katkum ka dohnud ka jong U Blei
Bengin don ya kata ka download ka chong play. Hakai por gi ba men shua. Ula love you David. Balang herementa pat. De yang ngabat ya pi ba play u pen. Bengin don ne em ya kata ka download. Katkum ka download ka chong play. An ong ya pi menta em ka jing em kong u David bam shem la kan tat ya ka jing khot ka chong play u David u ba kloi ban plai ki pop para bange la da dan pedeng chong pi ba pila le persha yo play kloi ban kala ka bamot kloi ban pai she u play Nama U Blei U Penya ka dohnod. U Blei U Penya ka dohnod ka changi. Kloy ban kala ka bamot. Wanam ri na ka pop. Wanam long ka musol. Ri long ka mu David. Uba kloy. Man plai ki pop. Para bangai ba pin yo ka dohnod ka chong Blei. Pide ban long. Ki ba pen ko ngo. Pen ko ngo. Haki ei baro ning kong U Blei nang tai kita baro ka ba pia shem pia kendo haka jing em ka chompi nga ai ngo you try ba haka ni gi lockdown ning ba gi lockdown hope nai march abangi shi don ye ka to ka jing dwai ning ba gi WhatsApp group jongi ila yo banya dwai Ila yo banya pleo jing banya pleo bo try ai ngo yo try nama ba ling ba kan ni yo banya shong hala gi jong ki ying banya dwai banya pendem show try banya wadi khamat ka jong try ngala ong ye kan ni yo try ngong try ko bless you bon try mamela plong yang ka khon ka jomi la langam long ka khon ka jomi Lada ba me wan ban pelong khon yang a ke ei ke jing em jong a kan long hakum kini ki por ngai ngo ba mi thu yang a ngai ngo ba me la pen em yang a ngadon ke jing ya dei ka ba jam tambat mi try lada ngam I thu ya mi she ei hakum kini ki por she ei ke jing em jong a hakum kini ka por try ngas ngo ya mi try Ngong em ya try, ba mi pen em yang a. Ka perthai ka ki ka khuslai, hakum ki di tu ki por. Ringi ai ngo pan, na ma bangi don how Chris. Ni don how Chris Jisu. Kata ka ei ka baja, kam shimla pen ki no yangi. Kam shimla pen ki ga men siam ka changi, kam shimla pen ki ga yeng ka sam ka changi, kam shimla pen ki Ngem shim la yo ay ki jing pang ki jing shitam. Ngem shim la yo ka birthday ka march born. Eki heringi la yo pan. Nga ay ngo ayo try. Bang ling ba. Jong try Jisu. Ngila ban ya thu pat eki we. Ngila ban ay ka jing selok. Ling ba ka tien ka jong o. Shiki we pat. Ki badan saw dong nangi. Ki parlok ki phone. Ki phone. What ki hinduru inyo banyak selok ling ba ka WhatsApp kani ka WhatsApp ro kala ya rap shibon yangi hakum kini ki por what yo prio badang long hindu la yo banyak ai ka tien ka chong U Blei para bangen U Blei khot tang yang a khot ya piro ngap hai ka sur ka chong try pinong miss Kum nong anyo skowi ke sur ke jong try. Pia skowi ke sur ke jong try. Di tang haba piwan sejan jong o. Piwan sejan jong o. Pi IT lot ya la ka jong ka GM. Pi sha ya ka jing tray ka jong ben si ba ko jong U Blei. Un tray lai do ya po jong pi. Pi la ban yo ya ka download ka jong U Blei. Haba pi sha ya ka jing tray ka ba lai lo ka jong ben si ba ko jong U Blei. Man siapa kau jong U Blei un deal bat pi, un yalam ya pi, un pen shai bor ya pi, un ai bor ya pi.
hapendengi jingie hapendengi jingale hapendengi thama hapendengi ege baro ke bapi ya lenti fin yo ban mat ya kata ke jingem ke bakrahai hau try jisu lingba o men sim ko chong blei ata ka tau parabanget pelai luat ya dadi chaka jing tray ke ba jelio ke chong men sim ko chong blei ba phian num sa kut sa tang ha ki di sau kan ro ni nam sa kut sa ju hen rai pat ni long ki nong plai o ak tien chong blei ko ong on lawan men sim ko happy pin long ki nong plai anga ha Judea ha Samaria Jerusalem ba ha do ba kut chong ka parthai nget para banget piru pikwa ya kata mengin long kita ki nong plai o maka jingem ka ba pilamat haladia num ai kan sakot api rai pelat ya kata shaki way pat beki way pat kinyo ban mat ya ka jingker ku lingba ka jingem ka chompi ha ka ba penkot ngakwa ban puli ya kani ka tien ka chong blei baning kong shaki Thessaloni kalau nong ke bersau berkhot baning kong haka bawai no ti ko para bangen ngakerpat ban ngakentu ya pi hau try jisu ba katkum ba phila pediang nangi kumno ka de ya phi ban yat ban pen sngau bha ya U Blei kumta phi yat ru ba pen roi ba pen nang roi ba pen nang roi si sian kwa ban puli haka ba wai no ti ko para bangen nga kerpat ban ngi kentu ya phi hau try jisu bakat kumba phila pediang nangi kumno ka dei ya phi ban yat ban pen sngau bha ya U Blei kumba phi yat ru ba pen nang roi para bangen ban pen sngau bha ya U Blei I hab yat hakal lenti ka chong Blei ka bo Blei o ka do ba du kentu yang ni kumba wa pas pol o kentu ya ki bangi ya ka balang ya ki banget apa ka balang ka Thessaloni mangiru ngirup rabangen mangin nang roi you don't come mangin yat aka jing shapti aka lenti ka jong try para bangen ke ka bapidon ke ka bapile wanam lendat no Blei la phila pen snow si U Blei kani ka janmiet kani ka shiteng jo kani sngi ka long ka ba pin kala ka bamot parlok ki ba pet link ba ka YouTube channel ka khot ya phiru ba ha ka ka ba phila ma da ka jing em jo phi ka ba phila le ka pin snow si U Blei kala ka bamot phai she u ma u long ka jinkerman ma u long ka jupap ya ka jing em ka jongfi ba phin yo ya ka jing em ka ba dap kar hai ko ba David ula yo kom ta ma phiru phin yo te ka ka por khat ya ka praise and worship team in ya lam ya ko we ka jing roi aden ka tang in sai yeng lang man ya twai ya ka por na kwa ya phi ba ki praise and worship team na kwa ban roi na kan ka jing roi assembly ka jing roi ka ba arspa arpusao ka jing roi ka ba ong kershan bor yang a try ada utrai kershan ngi nginom la ban yeng para bangen hakum kini ki por ki ba menta
shem jing e ki was that here are so do sha prangan nang ya be la tan las no thot ka bor hanga mi ai krishan bor yang Namami long tang mami unong Christian boring iku pa. Bengilaban iyo ya ga dohnud ga chami. Nginom la ko troy la da mami mem Christian boring i. Ngin hab ya ni ba gi ching ya le. Kham tam e ha ka birthday ga bangi em. Ya kan do shi pon gi ching ya le. Hare Christian bor mami trying i. Christian bor mami ko trying i. Bengilaban yeng ban pendep ban long ko David ko try Jesus nga duai ko pa Jesus Christian boy we para banget ko try Jesus giba yas no ya ga sir ga chome ko pa Jesus Christian boy we we mengilaban yeng ha gi sngi ko pa Jesus ba ko ro try da ka bor da ka chung pala ga jong man sem ba ko chome ko pa ko try Yarab yang ikut raji supaya try. Banginang yin long shisha. Kibriu katkum ka dohnud ka chami ko pa. Haba me khot yang i. Yinom kantat ko try. Jisu bakoro. Haba ngiya ning ba ko try. Jisu bakoro try. Ki bangila le. Henry try ngi kloy ban pan mahap na me. Try Jisu. But try, ngin long roki priu ko try.
Ki banang ban pen khot ngo ya me ko pa. Hai ki baro chu ka ching em ka changi. Ya rab yangi ko pa Jesu. Long mami U Blei ban kershan boringi. O ban yala mingi ko try. Hagari ko por. Nadadan manu hagari ko por. Haba pi os ngo ya ka ni ka ktien. Ka U Blei U khot ya pi. Ba pi kwa ban long ka bu David. What haba ula ya ling ba kita ki jing shem ke jang o. Ba ula de po persha ya U Blei. Hari kroi ba ban pai. Tila dadan na pring jong pi. Lalu ki bangai lalu ki parlok. Lalu pi kloi pi la le ye persha ya U Blei. Wanom re aga pop. Hari pai ya U Blei. Pen boy de ki jing doi na lo na din chonga. On try Jesu. Ngai ngo ya me. Ya ka di ka shitang jo ka di ka sngi. Mangala yos ngo. Ya ka tin ka chome. But ba ka tin chome. Kala kren shanga. Mga dan kam. Ban penya sok pat me. Hoy ngala le persha. Hoy ngala pen snosi ya me. Ring ai ngo pat. Mga dan ya me. Utray Jesu. Ubalawan. Ban kit no. Yaki pop. Ki chonga. Halo ka dif na Calvary. Hagadi ka por. Men saikot. Men pinko yanga. Daga snam ka chomi. Baba men tho. Yaka kirting ka chonga. Haga kitab chung penem. Mga ngalaban long. Ukon. Ni ka kon. Ka chomi. Nado menta kasngi. Ngan bot ya me. Ka jingem jonga. Man la kasngi. Na ai ngo ya me. Mios ngo ya nga. Amen. Baladron na peding jofi. Pidon na peding ki jingpang ki shitam. Nga we ripi ki parlok. Paro ki parabangen. Lada fidon na peding ki jingpang ki shitam. Utrai ulong nong pen kia chong pi. Utrai ulong ke chupap ya pi. Petsu. Ulong nong pen kia uba jana. Nama ba Blei u peye ke dohnud ke wan shu kumba pilong hagari ke por wan shu. Tila dan manu ibadan kam ya ke. Banduai nam tagi jingpang ke shitam chong pi. Skoba pin rai ki kti ke chong fi ke ke por. Mengina banyak duai. Ko pa chung yu ba happening. Ngawan ha chan chong mi ko pa. Me ki kti ke bala ra ko tra Jesu. Ki dan kam me ke jing dan kam ke chongki. La galong ha ke met ke phat ke chongki. La galong ha ke jing dan kam ke chongki. Ke ba shimet ko tra. Melong U Blei u ba yoi ki. Ma melong ma me U Blei u ba chupap. Ya ke jing khat ker phat ke chongki. Ari ke por nga duai ya ke jing kya ke ba chanai. Kan tu na ke khat ke chomi. Shi we pi we. Lagi dan ke jing pang ke shitam. Ma me men ta ya ki. Ha ke kereng ke jong Jesu. Ma me men pen koi ke jing pang ke shitam baro. Ha ke kereng ke jong Jesu. Lagi ya la ba ki tma ke jing yale. Ma me men le ban ya kendo ya ki tma ke jing ya kendo ki ba ki ya kendo ko trai. Melong ma me U Blei ban pentnyan ya ki. Melong U Blei ban ai ke jing sok. Melong U Blei ban ai ke jing kemen ya ki trai Jesu. Kita mat ya ke jing doring kat ke chomi. Ba kita mat ya ke jing palat ke chomi ko trai. Ha ke ni ke shiteng jo ke ski ko trai. Ya ai ngo ya me try. Ba me long nong pen kia. Ba me la kular ko try ka tien chomi. Me ong da ka jing jam snam ka chomi. La pen kia. Ko try Jesu ni ai ngo ya ka kular ka chomi ko try. Ba me la kular. Ba me long ba me nong pen kia ko chana. Bam ta pen kia ma me ko try. Pen kia ma me ko try Jesu. Ya ai ngo ya me ko try. Ba me as going. Ya ai ka buram bat ka jing ya ro ba ro. Haka kerteng ke jong Jesu. Amen.